Kani kadi tu kana sepang wei doktor rap kwa penim yang ikberi ke balayap. Kajing temu ke bamar wei jung ha kajing im jung kolong kani. Barchano sa job ya ka. Parlo thau to jing thau ya kabaki kuli na kano kajing thambor kem na jing tai e ru ya Hakani ka por uni doktor lo suthu balale ka babakla ka bakrao kajing im jung Bat dena te kadao pamanta lakwa on pen bet biang kajing bakla jung To perlok ka jitu kana kastang haus dam kat pras pasan punyo kaling sipai duriao jong sim Denmark belsa kotu tha ak duriao jong Arctic u kapten jong kaling ong ikibrio jong bagi dia pelaj kaling na uni utha kham kloi ka bala namaru ong yaki bagi dia ban poi shadu ka not pol baro ikibrio jong kila persang bet kat bala ban pelaj kaling utha henry kim la wat tang ma pen khi ya karu slam ba ka meru kelawan hadin kata barkansan kli asngo kajing sawa jong kajing betai u kapten no lej perki brio jong chaka kali asngo ya kajing betai hangta ladon ka kali kulai berkatukan ni ki kulai baro kilalong ki belah thaj ba badu kapten u i kisnam ki tha haga ba khama jangai ladon we brio blaman saw kom tai u kapten no lej jan jong rangkat perki brio jong utau brio la penithu ld ku Victor Frankenstein Henry Schwabon ong susu kansan nawan we jung thao besar keba balong kumu brio umi na khamat jongki baru new jung thao kwam penyap yu Victor Frankenstein Henry kapten berki brio jung kialam no yu sakali jongki Henry yu ni jung thao balong kumu brio ulong bobitar do kata ong kapten mon ITU Victor Frankenstein sha Henry kapten ukan taja kom tao la penyap katukan nengut ki brio jung kapten paru liar thmaru ikaling jung kapten ki brio jung kapten tesiat de kuli Henry kuli kim don jing tai e ru ya badang tahi ula hap no akale kapten ber ki parak jongki kila tane jing king sejrong pad markom tahi pa penlong yu to jing thawa bitar lap hakajing bitar la persang ban phai ka ling parok ka wei paru long ru bakhan han do kata paru la pen khi de ka basuk ya ka ling ba he marwei pa penlong yu thaw badon saudong jong ka ling ru klas tang ban pan kum tahi kapten lo siat u na jrong par lo siat pen prai u tha saudong jong par to jing thaw la hap no chapo Hadin katapat tu kapten no le Victor badan kakjat pasusna Victor kli kadongot ki brio ya kabau jing thau la penyam u kapten le thu han rengon Victor ruang sawan biang ani ban wan her thma biang haru ban yo penyap yang habaya sngo ya kan hiu kapten lo sonongo balok kli Victor ka e ka jinga de jong baru tau jing thau pat balai lakwa penyap nyapi Hadin kani Victor ule thu yu kapten ya jitu khana ju parok ka wei pa ka jitu khana ka kala saka manor ka paman suwa bat thang ni hi yu pa jo Victor badiu no sumar pau nam ba rasong krimi ka wei kan thei ka barus pa ba hadin ka ta la ka Victor ku pa jo Victor long briu badan ka man sim snio kum tau Victor ka kami jong ki ju tieng pa jo Victor bun sien ju sa jangai na sar par ka wei u kwa ba yu Victor bun long doktor bat betam ka parthai den ta ka da wei ka yu Victor sepang ka met jong briu u Victor u ting si buan yu pa kum ta ko ngu ike baro ka ku pa ong adau bakla ukpa uju pistom ni dak bo bom ki khamat jong Henry ju bom ki ti jong namar ki ti jong kin long to man toy ban ai ga jing sumar ka kabi jong Victor klapon khon biang Henry ka por ka bang khai khon ba ar jong ka kalayap no kani ka bal pen mong sibon e yu Victor namar bo e sibon ka kami menta ku pa jong Victor lo e kham sibon yu khon ba khamret Henry ka bo Victor pat uju long ba perking ba Henry ya kawai gasni Victor kudi lo pa plus sumari me jonga te kumno kaya kupa ju ong ba omdan mano bala basasar ka jingyam uno balabu banyam te unyam habau Victor le sngo ya kani ulabu ikathong badolong nadu menta ngan salong unong sumar ba krauta mak parthei barok kawai but what ban job ya ka jingyam Henry hadien ka to ni lostang mantri stam kajing thamu ka marwei jong kajing im jong kalong ngarpen im biang ya ki beriu ki balayap kan baka por ka ya ka yinga sam jong Victor ru ka mar kan judu nong ka bakrau ka liang pisat tingka ha bakim do ni isu handai ki dan tang ka yinga jongki Victor u kwa padap ka jing pule jong namar bak pa jong da sa jangai man ka por tala phai lo para jong sa ka ying bahasam padila dio la pule sa Royal College of Surgeon ha andaba Hagawai ka jeng lang hangta lapan iya baro ki profesor perkirang ba aja bat kumno lapan dai ka ti jong beri balayap ka babha pura hagawai pat kamet yam unda pan me ka boarding elektrik ya ka balwabu kerpang lama kakti ha kamen kakti stang ban ki pat ulak kem wadi ka bol berpelat ru kat kum ka hukum jong Victor
Kani jing kala ka bakrai Victor. Victor ruong habaro pagila kai kaman jong blay. Henry ngila pat ban job ka jing yam. Ngila pan penlong ki beri ki bamla pan yam. Nang ta baro ki profesor jong ki lebih tar si bon ya namar ki ong ba kani kaya persya kamar yang. Kum ta ki labeno Victor naga college jong ki. Victor susi si bon namar omdan masungu ya ka jing syam jong Nang ta we padu beri bawan sa badu ong ngadeu kupa jong Elizabeth. Elizabeth kan sa syong kurim shen yu para jong pi. Kajing te syong kurim jong ki kilalong hadian lais ngi. Te hadian kani Victor ale yang jong ki. Hakabaw kupa jong Elizabeth u itu yu menswa ba mauru ulong doktor. Hakam supay rementa pat ulalong nong ditiar yale ubahe. Bat la ongru oli i kajing pen i jong Victor. Haka college pa ni kai jong Ustarat sibun padu la ong. Pagajing persang jong pi kadang don hakadan kabasdang. Namar milala pen imbyang tangi kipenta jong uberiu tang sipor. Wala ong pamedon kampan wat mi asusu. Uniu uncle jong Elizabeth wala kloiru pan pen kre bat beiteng kai kakam jong Te Victor masing yusngi kani lo sukumen sibun Hang ni oleh kenduru ik Elizabeth kabalong kabastanat sibun iki kenyam. Pakalong ru kabastat hadu kata-kata. Victor stanat sibun hadian boleh kendu ya ka. Daw yo kalat ya kren. Bat ula persang ru persobha ya ka. Wat ban buru ya ka. Ndrei ke Elizabeth kanos stanat sibun ya Namar ba Victor ulong ubri ubasarong. Hadian kani kupa Elizabeth le itu ba Victor itanat Elizabeth. Patlo bitar pada uang. Yo Victor palijing mut chwa kam jong pi. Papi dan rius ngi pendap ya ka. Paladapin pendap ya ka project jong pi. Po an rius ngi kin khang no ya ka junom. Mentah Victor palijing mut biang hakam jong Ka Elizabeth ru kelawan ya kendu ya Wala kam stanat tan ya Henry katipat ba Victor long bastat ba. Par bastanat ya kani ka project jong Bat kala aisom ba ya udah kita bali. Bat ka ong ya baki ki baro akamar yang kijia harkom kabayas remdur. Kat bau Victor dang syong apa mansum perlapoy ban perkat ba kumno ban la ban le ki pen ban ai ki board elektrik sa kamet ki balayap. Batang tahi Victor lapoy kan mau kintian jok Elizabeth ba ong sipang kajing long renti akamar yang batang tahi ulayeng bola penbet ki pen hakorkom ka bedai perlayo katokan ni kajing jam. Kupa jok Elizabeth ru Lapan bait ban penyo sipon kimet yap dang pata jong Nang tau Victor ru sim yiki benta ki bedang bahadang ba. Nagawe pa kawe ka met ban thai kawe pat ka met ka bat thamai ka pura ka bakwa pen imbyang. Henry ban pen imbyang udon kam ya ka board elektrik ka baklan ba. Bat tapo ka met jong uni jong tau. Lapan dap yaki bat penyad de krupa hapo. Hang tahi ku pa jong Elizabeth ru lapoy hang ta. Pagkajing syai ru klap thai habdeng. Pada Victor ru kwa ampun kami kata kajing syai. Pan imi ke subject jong ane pan poi ka boarding elektrik lamaki ni ki rupa sapok ka med jong ni jong tau. Kenang baka download baka jabing kinyo ikabor par ka med kan imbyang. Henry ukupa jong Elizabeth uong au Victor ba alapang jur ba banga sayap no shen. Ngakwa papin bu ikajabing jong haka di ka med kajing syai ka patay sabar ukpa jong Elizabeth utip pagjing bersang jong kani ka project kalajan kut Henry Victor umskap yu palukan tat ya hadian kani ukpa jong Elizabeth la shem haladi yu niu jing penyat rupa haladi badong an ay ka talang da pibu ikajabing jong hakani ka met jong ni jing tau uong ru hadian kajing bersang jong kani penlong yu Victor ban song kurim ke Elizabeth Henry Victor utip ba kamla ban long kum tahu lakan taj pelo persang ban keni udi rupa lani kajing penyat boarding bat kadi kajing ale ukpa jong Elizabeth ulahap no na jong sapo bat ulayap no Wei ni kajing penyat rupa sedang man kedor kandian Henry Victor sngap su na markam don porsu ya wala pandai state ya ka bala penbiang ya ka bo elektrik ban pois ka met jong ni jong tau Henry hang ni kajing persang jong Victor kalau plom no kamet kaman biang kajing mars ni kan ni Victor sung si sibon para letia no hakam rajong Dala de ka pormir ka ba Victor dang yo tia kansan yo songo ka to kan jing sawa panolapet uday tau ju jing tau ka ba penbiang da ka board jing elektrik manta ula bat lo yang ka majong bat mars ni kan ni Victor la sukmen sibun hakane klep mat uday jing tau dang long batrat ba dang la ban ya suki bat hak sentur jong ulaban ong tanggawi kentien hi ka badai Victor to ka dis ngi ki yai pas kuski ke bor kelawan kamet jong kijing man saw kamet jong ru kilak kwa chi dal de mar kijing muj perkhat jong kalong tekum ki khana baro kilong ki batamai bat ki baro abai iu dapet banyak ba Victor langsung bitar namar ba uniu jing tau dang nang tang ban ong Victor
lanya kani tipsu Victor Susi bat bitar pahayu ni jing thau kum ta ula sho ye uni jing thau ru bar la jubu ye uni jing thau man kapor hapo kamra jong lani ka basement hagawai kasi Elizabeth William upara jong Victor kilawan mereka kendu Victor su kemen sibun ban yu iye ki bar yu lam ya upara jong man ban iye ki kot kisla jong ki ba persang jong bat kat bak Elizabeth pat ki asoi kasur ka baong Victor nak kamra ka ba sepo ye enak lahir ya ka ba sepo le iu ta jung thau ka ba phlaba bat nak jing pet jong Elizabeth kala itanat sibun uni jung thau baru ni jung thau ru itanat sibun ban yu ke Elizabeth bat Elizabeth ka yu kita ka jing mensaw ka me jung thau bar ka so thu ba Victor ru sho ru ya Banang ta kale shu Victor berkaong ma phimde ban pristom itu jing tha kum tu Victor ruang ba om de ubri ba shisha hande udi tang jing persang jonga barka juga poru ka jing perkhat jong u kalong thikum ki khna ka de ka jing persang ka ba om de ka jing job barka long ka ba khongpong bat ka jing khmil ti jonga Henry Elizabeth kam simla manjur ya kata Henry dalamir Elizabeth kale yang sa kamra ka ba sapo barka pelut por sipun e bar uni jing tha barka ya kren pa sobhai uni jing tha Pat mentau ni jing tau la laru man ong ye kentian Elizabeth rengkat pada Victor ru. Haba Victor lo tip bak Elizabeth kalej ban pelut por bo jing tau klem do jing bet na Lalai ban ong ke Elizabeth pakadom lej biang sajan jung ni jing tau. Nang tahi ma ula lej sajan jung ta jing tau bor stang ban shoy u da unar. Henry hakasin ka baning kong manta uni jing tau shemi unar. Bat hakasin ka baning kong uni jing tau la shemi uni unar. Bat la pan kodor ye Kani ka mut ba uni jing tau udon ka jing ngau sapo pat ularu ban sew ka jing pangru kumju. Hadin kani Victor Lech William upara jong boleh thulut ki baro ki jing ja kumdu kupa Elizabeth ulaha bar ulayam ada kan lap kandon ka jing sya kan no ka bakrau kumta ula ong yalam no Elizabeth nang ni ban let no William ko ngu ilohan men bar let no pak Elizabeth dang ni Menta Victor le pai biang sa kamera ka basapo bar ula ong to jing tau mede ban ong da kumwei par ki kentien om de tang karteng ka jonga Henry uni jing tau ong tang ka we kentien menta kabadai ke Elizabeth kani ka pembitar sya ya Victor ulah tangi ka tower barok ka we bat lami no ila di sabar Henry hang tahi Victor sutu bode pen imi to jing tau kat ba ke Elizabeth ru ka so ba Victor sale ke ke babakla ya utau jing tau kum ta kala ong pan phai ka kali kulai jong ka hang nei la pan Victor lo prasang ban lej phai biang sa po jong ka tower kat ba ulah thang da ka dieng Henry hang tahi ka don ka jing thei ka bajur ba bat ka we ka chat Victor kalak kutna Menta ka jing tu khana ka lej phai biang sa ka por ka ba menta hak bau kapten udana khma jong Victor ya ka bau Victor le thu ka jing tu khana barok ka we Henry kencan kadon ke jing sawa seba jong kaben bau kapten lepi ke jing khang tau ju jing thau la wan hang ta berbedang im ka ju jing thau ka bau Victor la thau walha pa po jong tha uni jing thau la job lo di kibreu jong kapten baro par matau la poi hang ni pat menta ustang ru man thombo kapten bat thang tai yu kapten la ong ta jing thau Victor le thu lo denga ma philong ubabi bat uksoi kumba ilong ko basisha philong sisa kumta ujing thau ong Prias ngau tang jing tu khana jong Victor permentai tu ngap sa ka jing tu khana sa ka jong aru bat ka jing tu khana college kan mau biang apa pen ka ju jing sa ka Victor la thang pod ni jing thau bodan sapo pod la sa te do kinjri par kading sau dong jong tamala melody ni jing thau la pan prai kinjri pod la selu di ka bor ko pra jong bat ula lat lang bakal ti bat wat ulangam sapo ru Henry sim la yam Henry khasi ka babut upai ka we ka khla ka bodon bon ki sieng hang ta Pali ka to kan ni ki jan la shem badal pong yaki par ka ju ko poru la sngot khan pula bam ka to kan ni ki so hang ta la lab yu marat bula ai ba mi ki daki so Henry hang tahi ki nong be marat la poi hang ta bat klasiat uni marat bat hang tahi ki la siat di tu jing thau ru kum ju padu ni jing thau la man sao la mare ban plat im la ka jong ka jing im par hajan jong u le ka we ka yeng par lej ban ri sapo jong ka Bat ka step ka babot li ka ju ki bril palong ying ki badai ki nong be amran haka to ka sni ki blasiat ya baglawan poi hang ta Henry ka jing sisa ki dei ka ying ka jong ki Henry undi jing thau la ri ya kendong ta ka daw kim la ban yu ya Bat ka ying ka sem ka jong ki la don we rutraman uba mat la madu bahi kai ya ka we khna kan thei ka baret ki dak tho pat undi jing thau ru dang man ngap kentien jong baro na sapo kamera ka buri bat ski sedang banang pada jing thau sedang mustrat ke jing long jong long yeng long sam jong ki
Bat uni jung tha ukwae banerap yaki balos dang ru banerap yaki haka yang kasam ka jongki haka pormit upomi ki deng bat ui sabar bat ula plishnaru ika jing kiaram ta ki jing ri jongki kum ki lang berat par ki blang jongki Henry kalong yeng ka parkat par ka ngej pej baka dei jing khu jong kamaryang kairap yaki kum ta man ka mit ki no iki jan ngam ta ka jing khu jong kamaryang yaki kabuni jung thaw la phong bat bun bun bana ki yat kum ni Uni jing tau sa berburi ila dia kawai kamera berkawai kasni ki marjang kilawan na klau ban bam ke jing ri jong ki Henry kalong yeng ki ale persya yaki daba ki siat yaki habau di jing tau li iya kani jing tau su thu ba ka jing sansar jong ka perthei ki dan bor ki lap na penyap ki wei malat yem yala de mentah kalau yeng barok kawai ki la thambu ban le shalom ban len be marat chwa ban stang ka yom khren khnang ban bu jing ba namar om sam shu ka yom talang Henry kalau yeng jong ki la don wei ton man wa mat la takada kem la ban yalam ya u shalom kum ta kala ino no ya u hayeng bat menta ni jing thau la paw khmat jung ni ton man ban slam ge lang porlok por arngon menta ni ton man lai kayu ni jing thau ban pulek kat ban tho ban baro ki kam par ndala mi ni ton man lo bat ka kli jung ni jing thau ban jing thau stanat e ya hagawai ka sngi ni ton man la kli philawan nang no pideu e Henry ni jing thau kanwa e chapang la de Henry tang wei brio ba ka kerteng jung u de u Victor utan man lu ong ma pide ban tip chapang la de hadin kani ni jing thau la lik byang sa ying sa kabla thang bralap ka to kani ki kat bar kini ki kat ki de ki jing persang jung Victor ta ba puli ki ski tip ba u Victor la snaya u na ki banta ka met jong ki babon ki brio bar ka wei ka shiti la lap ru i ka jakasa jong Victor kum ta lawan phai byang bodi i ki mersiang clear thmai ka yeng ka balu song bun banai lele persya baro ki mersiang pada peniap lu dia baro kini ki mersiang Henry kata kapor ki mersiang la ada peniap yu tottenman ubamat la swabun le nyok dang ni kansan hang tahi ke bayeng ju ni tottenman ki la poi hang ta pagle perkhat bodi ni jing thau ba peniap yu tottenman kum ta gla set ya kum ta ni jing thau la bitar pada peniap yu we na ki baru persang ban pet krat Henry ki la set ya baru la yap no hang ni kalau yeng ki lej no Henry shen ki jing men sao jung ujing thau ki la kot dala di bat ula imbyang hadian kani ni jing thau la liban wat ka jaka badon Victor Henry ka jing sisa ka de ka jaka jung William om jung Victor bar kani ka sngi ka de ka sngi sung korem jung William menta ka sngi Victor udan hang ta menta Victor dan ka wei ka jat thak ka jat jung ka wei ka sha pan jat ha jing bethe jung ka tawan Victor la lech Elizabeth penai ku ble ya ka Henry Elizabeth ka ong bakala thap ya baka ong baka e ka pila le tu jing thau kalong ka bakla sibun Victor ka jing pitar la lech kamra jong Henry uni jing thau dap ap lu pang ta tana ka jing kren berka met jong Victor su tho polok kala oblong su ko man swa jing thau ong Victor ka e ka braja preng jong man swa ton klep no ya kata Henry ngakwa ba pin thau ka kan thei kumanga kanang bangala ban em bat ka junom Henry Victor kan taj bet paduong medeu merat klau ban ngamla ban thau so we par merat klau medeu jing persang ka bau bakla haka jing em jonga habau di jing thau le sngoy kani udi jing thau le betar lap rostang menir thma Victor bat pan penyap bet ye da ka bayo sngoy ka jing sawa Elizabeth kelawan hang ta hawi iu tau jing thau kadak so ka ban sibun mos i kani Victor la khambitar padu Victor la siat uni jing thau Elizabeth ka kwa pan imi tau jing thau kum ta kelawan syakmat bat ukuli la de ki Elizabeth kwa ban masau jor ya ka da ka bayo sngoy ka jing sawa jing ka sulai William bat ki we ki lawan bat ki sitrong William perkat boni jing thau thambor Elizabeth kum ta la le be chakmat jong kum ta ni jing thau la le persya ru ya kum ta William ru la man saujur Victor yai perta berkeno boni jing thau per man sa Elizabeth Henry om dan manur per bachelor ban le tor hakmat jong mar bulong ba khlan ba manta la rano Elizabeth bat le lam no yaka hang ni Elizabeth kadang remen siam kado Henry kasuk men pat ba klep mat ka bakatu jongka kadang kat boni jing thau hakaji sisa Elizabeth li tanat uni jing thau pada jing thau ru li tanat yaka Henry mentak Elizabeth klayap no kat bahang ni la pen William hakamat jong Victor ubdang ringmen siam hakabakado jong suabo un yap ong yelohan men Victor barloong pilong brio bas new sisa nado bangadang red nglating ya pi den natakadaw mga sat khot ya pi bau de kusuy hadin kan William uyap no Hadian kan Victor la bitar sibon ka jing yap chung para jung pala shime ka sulai ban penyap ta jing thau
Henry yang tahi ni jung thao le job yu Victor parang sang la penyap yu Victor hang ta Henry usule ya uman penstom ya ukhnang bo Victor sutho ba komno ka jing pang bar ka jing jar kalong ukwa mani I ba un stom shi junam kat ba ka jing thmu jung Victor kalong tang ka we ka jing em jong kalong bang thong man penyap be yu jing thao hadin ka ni baran ngur ki ya le persha I we pat man ka por ki yai kendo Hagasen ke bakado ke kendo Victor kwa man pentheu tajung thado bom ndegi dan ka dire artik ke blakala tha riu tajung thalawan bantannya Victor perlu show ayu berkaju ke poru la thanga ke ying trap jong uru perlu pentheu yu bom makti jong reni jung tha samla jai e yu kamlang ke basuk man penyap yu bad na ka jing sawa jung penthei ke bayalam yu kapten ki bre jong ban le Victor Kajini tu kena kalik pai biang sekapor ke pamanta. Habau ni jung thabo Victor ki dana khamat ju kapten. Hade ba yas ngoy ki abaro artali kajini tu kapten no lango. Pat umla basutho kajing bakla jong no. Rementa Victor sutho baka ek bola le jung thao kalong ke babakla. Kum taw lapan map tu jung thao. Hane jung thao ru ulak kloy ban map ya Hadien kani ujung thao la lich Victor ubu ikakti hakakli jong Hakaju kerkom kuma ubriu pamatla ujule kubastunat sibune ujung thao Victor mentau video kun jonga kala thao ya pi padu ni jung thao ru ulakhot yu papa ujung thao mentala kwa ban mino dang ni u kapten hu komi ki brio jong bakim de benar thma ya padu jung thao la hian ka ling jong ki parkum ta ni jung thao la pen khi ya ka ling jong ki bat wala pha ya ka sakadur yaw barkani ka pen adukat no bulong ubadon bor jing thao pe jakina jangai bakasi kadang sep kajing shai ka bakhadu jongka ka dehlo ka khamat jong padu priang ya kata kajing shai ka ju kerkom kuma Victor la penlong yu manle ka sen ka baningkong hakajing shisha hakani ka jitu khana baro ka wei Victor udei dong le kam sni bakrau tam la long barobor ubreu balik sting la thao jing thao baklem le pop long thik kum khna jing thao ju thombor nang kong yano ru Watla Victor la pistom benya Rejung thao yu baka perthei ke long ko ba unju persang pan mensa we no noru par wat habakut jong tu khanaru habo Victor la pan map ya ma la map tang akan diat klep man Victor ude mra klaw sha jong kan ji tu khana baka jingkut kalong ka ba we po we mra klaw ude hok pan yo ke ek jimut ka jong pi so ba tho comment box akermen habistanar ke ji tu khana to perlok ikan dupat ko ipat ke video kublai shibon